Ka jingu bat ka buram ni U Blei try jong ka kam ba kum ka Jingiaseng Samla hapdeng ka jing bom poi perkhat ani hapdeng ka jing bom khmi len ti shu ka jongi bangin yo bangin ya rakhi ya kani ka tayo le kmen ka jongi panban U Blei da ka jing snei ka jongu la ple lan ple len ti yangi bangin yo bangin lum lang ha kani ka por bangin rakhi ya kani ka sngi ka ba kmen ka jongi ka youth week ka Youth Sunday bana kaliang Jingiaseng Samla I U Blei yapi iwei pe wei baroh I Blei Youth Week but Youth Sunday yapi ipriang sngewbha yapi ru hagani kapor kanthop nadu ki teman besan ki khot committee balang ki long keme ki long kpa mapi ki paralok samla bakumjuru ki hep khana ladadon hagani ke jingsakri ke jongi hagani ka por bangi duai bo U Blei un panchayat boringi un longlem lan kat bangi hagani ke jingsakri bangi nang la ban em ban san da koi ka por skwai pan da ke kyrkhu ke jongu nginya chaprang jong ke jingsakri ke jongi hagani ka por da ka bangin IT U Blei haga jing duai tunginya duai ko Blei ko pa jongi baham neng isngodam da ke jingsngongu yami atra hagani ka por ka bamanta bakum ka Jingiaseng Samla mila sha sngewbha yangi atra bangin yo ban rakhe yakani Youth Sunday hagani ka por mila sha sngewbha ru yangi atra bangin yo bangin rung ha ka yeng ka jong me bangin tay ka duwan ka jingsakri ka jongi ya ka kerteng ka ba em ka jong me ni duai atra ka jinglong ringkat ka jong me yangi hagani ka por ka bamanta long ringkat ba ki benta baroh ki bangi dei ban pendam ken long da ka jing ai bor ka jong me badwa ka tien ka jong me ru atra kan long ka kyrkhu yangi hagani ka jingsakri ka jongi ka bamanta ni duai atrai ka jingdon ringkat ka jongmi yangi ha ka jing em jongi ha ki por baroh long ringkat yangi sngi por jing em jongi ki barangsa priang ki jingerpan ha ka kerteng ka jong jisungi pa ni baroh amen inya sedang yang ka jingsakri ka jongi hagani ka por da ka bangin shembanta lang da ka jingruai ka basan spa ndre pukandai ka jingruai ka basan spa ndre pukandai U Blei long kaburam ki kambulale lukun ulapha bayangi u ye u aila ka jingem ka kuna banseu ka khardab neng U Blei bakin rung ki breu to ya ro yo try ngap perthei bu ba Ukraine to ya ro yo try piki benriu shat kemen to wanda u jisu u khun sa ukpa ai buram yo u bulale kampla ba hadem balada ban roi ka ni ka jinroi karpa ji mis mela ai hun lingdo min sngewbha banyalam yagi hagba pule na tiang jong Blei bad haga jingdwai kum to ter boro laitli ki khon lamba ka khoras ka jingdwai ka ba sanspa nreu pukhandai long kaburam ki kambu lale lukun ulapa yangi u ite u ai la ka jing em ka kuna bansil ka kerdop neng U Blei bakin rung ya ro ya utrai ngap perthei ba Ukraine to ya ro ya utrai piki ben rib shatman to anda jisu ukun sha ukpa ai buram ya la legam pelan das nam leila penong jing sils pa janai jing em ha ki bangen ukular ban ai nong pop uba krautam bawanda yes kem ka jing ma ba jing so u jisu
ukba ai burom ya ugu la lekam pelar kekam giba krau la leha bertai la uru hadonut tengkmen ka yai schnell henrei kan salom jing pelakam balan ondaya u jisu en yo imar kman to yero ya utrai skapurtai ba ukran to yero ya utrai piki benrip shatman doan dau jisu ukun sha ukban ai burom ya ugu la lekam pelan. Syah bangin lej U Blei haki jing duai ngan pulih kat tu kat ni ki ketien ki bangila ban syam na ke syithi baning kong u Petrus ke lenong kebasan ke dekat kebasan haduk bapra ke syithi u Paul syah u Titus ke lenong ke baar ke dekat ke bahenriu haduk bapra bat ke syithi u Paul syikinong Ephesus ke lenong kebasan ke dekat ke bakat san haduk katnyo ki ketien ki bang kum ni kumju Pi ki samla tu ko ngu ha ki ba kham temen henrei baroh tu pinyakup ya ka jing ngauret ya ka ban shakri paralok hi na ba U Blei u yale persha ya ki ba ngau kraw henrei ha ki ba ngauret u ai ka jing ai a tu pin red ya la de na mar kata hapo ka kti ba kraw bor ka jong U Blei ba unyo pen kraw yo phi ha ka ya ba bin da ka ba bread halor jong u ya ka jing khuslai jong phi baro na ba usumar suker ma u shaphang jong phi to phin le atkar to phin ya sharai na ba uta unong ya le jong phi u ba soitan kum using bakar ho u yat keleng u da wat khnang ya unu nuru ba un yo nguit teli kumju ya kirang ba bakham samla tu sneng banlong ki bakhan atkar haki e baro dapen i yelade karukom haki jingle babha halaka jing hikai dapen i ya ka jing sngur ya ka jing sngo khya ya ka ktien janai ya ka bamla ban penram ba utaw ba yele persha unyo le ran na ba umdan e ka basniu ban ong shaphang jungi tukmi bha te kumno phiyan om kum ki bam stan henrei kum ki bastan da ka basiu spa ya ka por na ba ki ne ki sngi ki long ki basniu na ba kumta to wat long phi ki babiet henrei ki ba shampang ke e ka mon utrai to Blei un kyrkhu ki ba sha skor wa ki puli ki tin chung u tengen pendam U Blei ki jing duai ko khpa jingi ubah meneng ni wan atrai sai sisian pat akmat kisla kejat ki bakhut ki jong me atrai ni wan atrai bengin ai ngo atrai mela ai lad ingi biang bengin pelong i kani ke jing shakri ke jangi ruken atrai bat mamela kan tu ingi we pi we ruken atrai bengin wan ban rung ha yeng ke jong me ruken atrai ngit scam ki de ki jing penyat ki jong me ba ki jing kan tu ki jong me ki men sim ki jangi bengin la ban poi kum ne kum bengin long ruken atrai ha ka yeng ke jong me atrai hakum kane ka sngi ruken atrai bengi rakhe ya ka Youth Sunday ruken atrai ni pan bor na me bangin rakhe na do ka men sim ka jangi om tang na ki rimyang shintur ki jangi ruken atrai bangin la ban pendan burom ruken atrai me bat kham tam bangi la an pendong kam ye ki jing shakri la ne ki jing yo de ki jing bentoy na ka ne ka jinga shakri ka jangi ruken atrai hakum kane ka sngi wan bandwai kerpang e na ka bentar ruken atrai ki samla ruken ki ba hakum kini ki por u soitan u ap thap atrai yangi ho oi kham tam menta ki por bo u soitan
uyale ingi Lymba ki social media Lymba ki jing sngoling a kamen siam Lymba ki jing sngo no kamen siam Lymba ki jing sngo si ki jing sngo artatien bat ki jing sngo do jing kerman ki jongi ruken atrai ho oi hakum kani ka por ka jing don kani ka khlam ruken atrai ni yo bon ki jing no ki jing men siam ki jongi ruken atrai ba ngim tip atrai ke e ka banjai ngi ladangi pet ha ka jing pulie ka jangi lanengi pet ha ki kam ki jam ki jangi watlangi let ngi yat ngi yeng ruken atrai ngim tip ke e ka banjai ngi atrai hinrengi tip atrai ba ka wei ba ladangi IT hame atrai ka santi ka ba khoi ka jong me ruken atrai kan kudup khop yengi bat kan ai bor yengi bangin le persha atrai yaki dieng jong kini soitan ruken atrai ki ba wan atrai persha yengi ruken atrai atrai hakum kani ka sngi ruken atrai ni duai kerpang e ruken atrai na ka benta ki kristan ru ki samla kristan ki bajiyai shakri me ngi dong kam bha atrai me ho oi watla atrai ngi wan shike yang mani ka jong ngi shakri me henry don ki por ruken atrai ki bangi hap ki jing pen shoi ruken atrai usaitan u yalle bantan ngi ruken atrai u yalle ruken atrai ban ngoi telino ngi ruken atrai don ki por ngi kum bakla ruken atrai ngi kum bishni we ngi kum yakran snewi we don ki por ngi ikwa ruken atrai ban ngi mhun ngi ki jing kyrkhu ki bamela ai ka jing im ka jingi ruken atrai khamtam ruken atrai habangi ya pet iwe ruken atrai to ai ngin pet daka jing iet ka jong me ken atrai bangin num thau atrai ki jing bakla ki jong ki hinre bangin la ruken atrai ban pen ben iwe ruken atrai hoi atrai ngi don kam me ngi don kam ba me atrai men ai hangi ka ta ka bor ruken atrai ka jing sham phang ka jing start bangin yat ha ka lenti ka jong me ruken atrai ha ka ni ka per the atrai ka ba don tang bon ki jing ding pen kyang ruken atrai ki ba ya le ngi ruken atrai ai bor ngi ha bangi yat ha ka lenti ka jongi bat ki kam ki bangi le atrai na do ki ba red hadu ki ba he ruken atrai men ai bor ma me ngi ruken atrai na do ki tien ki thlie ki bangi kren na do ki kam ki bangi le na do ka yat ka yeng na do ka jinga dei briu ruken atrai men ai bor ma me hi ken atrai ngi bangin la ruken men pen i ka ta ka dur khmat ka jong me shkwei ru bangin la ban kring pat ruken atrai ki wei bakin la ban wan mat ruken atrai ka ta ka jing suk bat ka jing iet ka bangi yo atrai khmat ka khet ka jong me ruken atrai atrai hakum kani ka por ngim kelat ruken atrai ka perthe ka badan hapeng jong ka khlam ruken atrai ni duai kerpang e na ka benta ki doctor ki nurse ki frontliners but khamtam ruken atrai ye ki nong sharai ruken atrai jong ka ri ru bakin la ruken atrai ban penyat atrai ka ri ka jongi kat kum ka mon ka bakhot ka jong me hi ken atrai don kat lam hakani ka por bangi doni pastor ruken atrai but in ai ka jing shakri ba ka jing ye tho khana ruken atrai hangi iwe ruken atrai ba men la ban pin shat bori i ruken atrai ka jing pen khre ka long jong breu hinre ka jing pin janai ka long ka wan na me hi ken atrai atrai hakani ka por ruken atrai to ai bangin play ki do note ki jongi but bangin pen thli ki jing mot ki jing per khat ki jongi ba ki e ki tien ki bangin yo sngo ruken atrai kin long ki ban su thiet ki do note ki jongi ruken atrai but kham tam bangin la ban long ka jing ba me ki men sem ki jongi bangin la an pen dong kam ruken atrai ha ka lenti ka jing yat ka jongi hi ken atrai don ring kat lem atrai ba ka ni ka jing shakri ka badang sa atrai kham tam me ka balang Presbyterian Mawroh but ki wei ki balang ba ka Jingiaseng Samla ruken atrai ba ka dang la ban ai ka shakri shame ruken atrai but kum ju ru ba ki nang la ban kring ruken atrai ki wei pat ki samla shaka yeng ka jong me atrai to ngap atrai ki ni ki jing duai jonga ka nong pop ba rem tam ni duai ki ni baroh ha ka teng Jisu amen. Kublai shibun miss mila ai hon ling do ha ka jing lam ka jong phi ha ka bapuli na ka tiang ka jong blai ma ru ha ka jing duai u blai on long lem lon kat bat phi ha ka jing shakri ka jong phi ya ka kam ukan ran ha ki por baro ha ka ni ka por ka bamanta ngin yo no ya ka special item na Mr. Dameshwar lalu banga karpar je Mr. Dameshwar lalu ben sngewbha ban ai ka special item jo i
cả tiếng cho Jing Rai cả long Ying Scam cùng kyrkhu cho U Blei bây giờ này Jing Rai là bên Việt bên Biang đi ba em William ngập Jing em ang haka birthday kacha ba pai kacha ba pe tang gi jing ye gi jale para samla shanu ngin pai hap deng gi jing ya le tungin pun scam la ga jing ye hap deng pun gi jing ye Ki eryong bashirkay Yang scam pi ban chakri U Blei Laka long persyaan kat birthday Yang scam kum ki kunjong U Blei Bapet tang ya ki jing sngewbha Balang cha jing thala Chỉ xin cả snghi shaka jing jot kan lam ya pianga Tidak bishar bat bejanai kalin tiba niat Dakhan arkar kum kun kustam na jing jot bangin lat Lahap dengki eryong bashirkay Yang scam pi ban chakri U Blei Laka long persyaan ka birthday Yang scam kum ki konjong U Blei Kalong kabor yangi bangin ya baru play Malayo ungim layo I mensir kadap kashlay Tanki ba ay tiyaladi Kisno tuya kata Tungin yay wat kakmajung u Ya ungin pen sngewbha Lahap dengki eryong bashirkay Yang scam pi ban chakri U Blei Laka long persyaan ka birthday Yang scam kum ki kunjong U Blei Laka long persyaan ka birthday Yang scam kum ki kunjong U Blei na bên tao buram jong Blei amen Ia ai ka jingkhu Blei ya pi Mr. Dameshwa lalu naga banta ka tu ka jingrai ka ba kodor ka jongpi ka balong shi banta naga jing shakri ka jongi ka bangin nang na banang khampan hem chu chu ya jing shakri jongi ha ni ka por U Blei unlong lem rang ka bat phi lambat ki parlok ki jongpi Dameshwa lalu bad unang ya yalam ya pi na kui ka por skoi par ba khamtam ba phi nang la ban pendong kam hok ya ka sab ka U Blei la pan kop ya phi Hagani ka por ngin yo snow no ya jing pembana na kaliang sekretari jongka Jingiaseng Samla Bakum juru na kaliang jongka Balang. But hadian baladeb ban ya jing pembana nga karpat ru ya ki ashas bakin sngewbha ban wanra ya ki jingaingu shini shakman but ka juga por sngewbha ban karpat I advisor jongka Jingiaseng Samla teman mesan Dr. Olamri ban sngewbha ban penkentang ya ki jingaingu
Mr. Chairman, kini kalong kajing penpanah kini kapor, kum kajing iseng samla, kajing penkut kini ke Youth Sunday, in yo sakawai pat kajing iseng kata kapor san baje janmit, kini kajing iseng kan long lingba ka online service, kum tangi kerpat ingi baroh, sombha begini snok tilang kini kajing iseng, ke program kalong kum ni, in yo nong ilam, na Mr. B. Warjeri, ibalong chairman kajing iseng samla, in yo organist na Ms. Kerin Nongrum, in yo nong ilam jingruai na Mr. Sambor O'Neill Kharsa no in yo nong polis dang bat duai na Mr. Nangtais Cameron ja kajing penbana in yo special item na Ms. Bapale Shisha Kharnayor duai jing aingu na Ms. na itmen basan I Swet in Nongkren I Rev P Pathaw wat kajing penwai kini kinong jing penbana boleh syukur. Kini gilong ki jing penbana jongga balang ka kelas suspension kan teng biang mentaga janmit hagapor sawji itu ki balawan segi kelas kin subhaban bu jingmut naga benta kini gapor sawji lesibit kini kin Mawroh ba kini ke kelas kan yailong sah kini ke singutrai ke banwan khat arterik badru haga khat khandai terik mentau benai ka Jingiaseng gentei ka nomdan Jingiaseng benta ka janmit kadon ka wei ka jing penbana na ka KGP sinot sepngi ka advertisement na ka benta ka wei ka post storekeeper kam accountant ha ka Reverend S. Wellington Children's Home Hanong Pendeng Nongston ki jingdon kam na ka benta kini ka post kilong ki ba apply ki deban long ki bala pass ki bikom ki banang ru ya katali account software deban apply haka standard form bat ban so lang ki mark sheet ki certificate ki babiang don kam ru ka recommendation now pastor ka jingsiu tulop kalong khat 100,000 tengka sibnai katarik bakhaddo ban pediang yak application kadong haka arphol tarik mendau benai September deban penpoi yak application show Reverend KB Snaitang Executive Secretary in charge ka SELD Department jong ka Sinod hangtai Hasinod Office Mission Compound lani kito kibadon sanong ston kila ban penpoi bek yak application sa ka Children's Home kabadon Hanong Pendeng ki program Jingiaseng jong kabalang ki longkum di hagani ketiyo baroh ki Jingiaseng mit nado la sai ke mit kin long no hagapor nyowji omsho nriwji kumbangi la yo hagani ketiyo ki baladem ngin ibu jingmot ye kata bagi Jingiaseng mit kin long no hakapor nyowji hapo uniu benai September lasai ke mit siningkong in yo e ke Jingiaseng duai sedang benai bat revival hakapor nyowji ibanilam hakapa polis sedang bat duai ilongi Dr. Mrs. B. Mawroh ha kamit balang praterik in yo sngau ya ke subject mit balang ka baong la sanar pna lem bat u yau briu betemen jongi bala shim na ka chidi pol sigi nongrom kala nong ka ban riu ka khot ka ba pra pat ban kren ye ke ni subject dai we ni timan besan e one sweat inong polis dang badwai ilong i Mr. T kurba ha kamit sing sa jan khat wei tarik mentau benai in yo ye ke Jingiaseng duai hayeng mani inong polis dang badwai inom longsu kumbala print hag program henry lapen baik no ye Mr. Neheria tensong ban yalam hag ba puli ne gaktin ke jong blai bat ban duai kamat jing duai kalong nakabenta ke jing song suk song sngan hakari hagani ke singu try ke banwan si pho jim step in peteng ye ki class read khot ki don ki samla jong ka balang ki ba penkre ye ke jing long ri rukhon so bhaban kan ma ban wan segini ka class ha ka por si pho ji
Labandon ki wei pat ki khon samla ni ki wei pat ki balang ki besong basa hang ni pila banwan sekini ke kelas lada pila don ke jing trang ke jing angnon banrung se ke jing long riu khot kitu ki ba thmu ban sarung riu khot haubnai December ru pila banang wan sedang no ya ke kelas menta hakini ki tayo jong uniu benai September hagaju ko por sipo bujim stem ngin yo ya ka online service jong ke Jingiaseng khna bari Nongkren hagani ke Jingiaseng ilong imeses radiancy ringa hagapor sibijimen singi ngin yo ya ke Jingiaseng jong ka balang inongkren inlong iwei niki rangba jong ka balang Mr. KS Dingdo U Blei unis nei ban kyrkhu yengi baroh kudesigon Dong in dua. Cô kpa jangi bahab neng. Nyai ngui me ko kanrat. Nama malong utrai utunrai kijing kyrkhu baroh kijing em jangi. Nyai ngui me try lang mana kapora nang penembij. Besin pan malapling ni kalat kalanti. Kum ki khon samla balang yo bani lom lang lang mana ka sngi ka bakrau ka jawa Blei ka sngi ka bakerpang na ka banda ki samla ha ka balang bachtelup ka kajipia samlia Blei ngiyo ban rakhi a ko try ya kane ka tayo ya kane ka sngi ha ka teng ka jawa Blei ba emba bodan bor baroh ha try ba ngai ngui me nong penembij Melapling ni kalat aku try ki khon samla Blei Beginang laban shim ko try ka jingkit kliban san a try kum kinong ikit lengkot lem ya ka kam ku chama la ka balang Blei bekin san na Blei ban long aku try krishot ka balang om tang la shai la chisngi hanrei menta ken ko try hakapor bat kaya ka bat yang hon a try ku chama Is nay ko kanrad na kapora Blei Nyai ngui me ko kanrad na makajing syakri ke ba malapli lat pelilantiang ya Blei ngila laban ruai ya roi me ko try ngila laban pendan borom me ko try lang maki special number ke ruai kerpang try baba menta nong prembing idon na kapor bangi syakri me ko try lang makajing ai syaka kam ke jome ka borom bat ka jingu kalong ya me Blei Namar melong try utan rai kijing kyrkhu baroh abaneng madik hendaw try na peneng kita kijing kyrkhu babon serta melangi kum ki khon samla kum ki parabangeit Blei Nguan ra ken ko try syaka ying ka bakentang joma syaka kam ke joma Blei ngidua namar kata try babai seban kyrkhu a try pen kentang ki basyano syano kijing samla ka pendan kami ki Blei kalong na ka bantaban pen krau ya keteng ke joma kalong aku try ban penyar ke hima Blei jema sla kena ka pertai try baba kyrkhu ko kanrat habang ino syaka kam ke joma habang ikner kikti ban ai syaka kam ke joma Blei lang bagini kijing ngu a try baba isnai ko kanrat ban hikai ya Blei ban ai ki do nuot ba ke men sim ya ke long reneng jing go try bangin syakri me ko try kum ki samla na du badang samla ko da kapor nginang syait dang klain ngin syakri me ko try ki sngi ki por jing no temen ki sekirta jing ira Blei na maga kam kedawa ko try nang yai syakri me ko try lang bagi bentak babon sertap ki jing syakri ko try baba namar kata sai ko kanrat ban pediang ye kembang long try baba pediang ru ki jangu ko try ba shano shano ka balang aka kes Jingiaseng samla ka penon kam ko try kin long ke bakrau de ka bor ke jing isnei chama nong primbin kin long kin roi ker hai kin ko try de ka bor ke jing ko Blei chama try baba a nong primbin isnei ko kan radingi nangi mek ki por ki ba ke batan ki ki por ke ba sneu kin ko kan ran
an rai kum ki bang ngi shani ame ko trai na mangi ngai scam kra melong ka ko ba scam ngi melong ka por ki ko trai melong ka jingkar men ngi hap ka jing du jingkar men melong ka jing pen chai bor ngi ka jing sno man sim ablai melong ka jing pen kya ngi ko trai pen ka jing pang melong ka bor ki ko trai pen ka khlam bat ki nam snu ablai na ma ka tai snei ko kan ran ngi laban pa shma ablai la ma ki don no ba ki man sim jangi kyrkhu ko trai ka wai bai ka ti blai no shit ka kam ko trai ki nang roi ka hai ko trai ha ki kam ka jing trai bat kam tang ngi nang roi ka hai ablai ha jing ai ai ka pla tam jama nong plim bisa stang si pang por ngin yo sngau yo ka khubor ken jama lai pastor trai isnei ko trai ban pen kup ngi de ka bor man sim ba ko jama ngin yo amat ko trai ka bor ka tin jama Lymba jong ka Youth Sunday jong ka snem arhoi ablai kyrkhu ko ta ki por badang salu jong shukriya trai trai pen kup de ka bor jama ko trai ba ngin yo sngau ko trai ma kren na preng jong long ba shukri jama ba ka tin jama kan yo ka jaka ko trai ban panu me ki do not ki be ma jong ba ka tin jama ko trai kan yo ka jaka ko trai ban thau thmai ngi ko trai ko mane ki ski ki por ke bas neu kat ne ablai shimti ka por badang sangi buti ki blai jama mahabro ki pop na be ki ngi pangi tem tengu jisu nong prembe amen. Nga syukwa banbu ka jingkarpan hapi ki parabangeit hagani ka por bangin ya sngewbha banya sno ktilang saha ka wai pa ka jing shakri ka jongi ka Youth Sunday ka ban long ha ka por san baje Lymba ka online service ba ka jing ya sno ktilang ka jongi kan long ka jing kyrkhu yangi kum ka Jingiaseng Samla ba ya ka jing im ka jong pi shimet hagani ka por pat ngin poino sa ka wai ka banta jong ka jing shakri ka jongi ya ka bangin yo sngau ya ka khubor Youth Sunday Lymba I pastor Reverend AC Lymba pastor nakaliang Jingiaseng Samla ngi pedang sngewbha pi hakani ka por bangi ai khu Blei ya pi ru ya ka jing la kloi ka jong pi ban priang ya ka jing penbet ka jongi ban wan ban sam ya ka khubor na ka tien ka jong Blei hakani ka por bangi duai nakaliang Jingiaseng Samla ba ka khubor ka ba pen sam hapring jongi hakani ka por kanlong ka jingbam ka ban la ban tei men sim yangi shimet ba bangi la ban nang em nakoi ka por skoi pan ringkat ba ka tien ka jong Blei kum ka Jingiaseng Samla ngi sngo mangilong ki badon bok shibut hakani ka por bangi yo I pastor Reverend AC Lymba kum ka jing pen itu I pastor I menta ilong chairman jong ka Jingiaseng Samla KGP Synod sangi ban ngate bai pastor latib bhas tharai sapang ki Samla sapang ka Jingiaseng Samla sapang ki kam ki jam jong ka Jingiaseng Samla para ka joka por I pastor I dei pe dan hapo ka district Nongkren ka badan hapo ka like se Presbyterian te haswai ka bangin yo sngau ya ka khubor ni pastor ha ka ni ka por ngi shimbanta lang da ka ba ngi nyarwai ka jinrai ka ba nrius pa arpuai ka jinrai ka ba nrius pa arpuai ngakwa banlong usipai hapo kalamali ngan kongus EMU Jisu utrai ubahakli ngan shim ka jingkiang atyar bala banda yanga banganyo long shi arta usipai ubabha trai babha tu shongbat nga kat barhem ka thuma ondalawai hakari jingshai ngan shong halakarta kumtu ter baro laitali kid khot lam ka chorus ka jinrai ka ban rius pa arpuai Agwa panlong usipai hapo kalamali ngan ko ngusim yu Jisu utrai ubahakli ngan shim ka jingking atyar bala bandayanga bangan yo longshi arta usipai ubabha trai babha tushong bat nga kat
menta ubaman ubenjot kisumba meding jong u kitau shanga batlon kan king kasika jingen kawalam umensim ka jing da kliban shadem ka hok bating ben him trai babha tu shong bat nga kat barhem katuma honda wai hakari jingshai gan shong ha lakata kat pakanang jur katma tulong kajakari ai bor yang ban yai ne ban yeng ru klem daki te on da khot ka jing len ka jing em ru lawai kan yo shong ta chi jinong hari ka jing sok jai trai ba pha tu shong ban nga kat barhem katuma honda wa hakari jingshai ngan shong hala kata I Jerman, I Bapunya, I can get Jingiaseng, I can get Por Gabamenta, I Balongru, I Bay Chairman Jong Jingiaseng Samla, I Pastor Jong Balang, Wala Imshamla Baindaran Kabadni, I can get Por Gabamenta, Kitamen Basan Baroh, Kat Kibela Bainidon, I can get Por, Kinong Kit Kam Jong Jingiaseng Samla, Kilong kme, kilong pa, ki samla shenrang bat kentai. Hak benengkong ngai kublai pi, hak kerteng ke jong trai bonong penem ujongi u Jesus Christ. Hak bakum kali kapor ke bamenta, yang shimru, ya kini ke kubu, ke badai ban ai kublai kerpang, ya ki kon samla jong ka balang, hang ne hak balang Mawroh. Bat kumjuru yaki khon samla hakas not bat hakane ka balang jongi ka kejpia samli hi baroh kawai ma bagane ka sngi ka bakerpang ka Youth Sunday ka baw ta kejing snai ka U Blei reng jong kejing ka babun ba kejing do cengkerman jong ka jingem yo pai rakhe ya ka Youth Sunday ka ne ka snam kumni kumma kalong te kumta ngai kublai kerpang ya phi baroh ki khon samla jong ka balang kan thei bat shinrang ai balamba jong kani ka jingra khe ju yani ka snam ya ka root Sunday kan long sha ka kyrkhu ka ba kraw ya phi ha ka jingim ka jong phi ha ki kam ka jing trai ka jing pule ka jong phi bat ha ki bantai ka ba pher jong ka jingim kumta ha ka ni ka por ka manta ngai khublai ka pang ru ya ki no shimanta bat kum joru ibla ai ya ki jingwai ka kerpang hani ka poba menta tu blai ndorangkat begini ki bentai bi ban pendap ing lawa jing shakri ka ban long sha ka jing shakri ka ba pdiang hun hakamat ka khet ka jing snai ka jong blai hakani ka por ka menta kumala pdiang sngewbha na ka liang jong
ke Jingiaseng Samla bat ka Balang kumju wan ra ro makata ke jing ai khu blai na ke jing ke sam ke district ke bang trai ke Nongkren district ke badana po jong kalak se presri ke bis not sep ni bat kumju ru shikantien hakani ka por na ka menta ke Jingiaseng Samla ke bis not sep ni ke jongi kawan raru ke jing khu blai bat ke jing ai kyrkhu ko do ep ke Jingiaseng Samla bat ka Balang hi baroh ka we ai bagani ke jing rakhe ke jong pi kan long sha ke jing kyrkhu ke ba crow ha ke jing im ke jong pi bat ka lawai ke jong pi bar bolong ke jing kyrkhu ke Balang bat ke imlang sablang ha ke bentai ke ba pher ke ba loin don manong na sngo bat sngo rom shi ka de yaga Jingiaseng Samla ke Balang ke jong pi hang ni ke balong sha ke kti ke mon ke kti ke diang ha ke Jingiaseng Samla sinat ha ke sinat bat kum joru ke Presbyterian ke jongpi ke balong sha ke kti ke mon ke kti ke diang ha ke bentai ke ba pher kam ke jing tribe ke jing Krishan ke kam ngai skam ngam jer ke kum gitaru ngai la sutu ba ke Balang ke jongpi ke Jingiaseng Samla ke jongpi balong sha ke jing kyrkhu balong sha ke kti ke mon ke kti ke diang jong ke Jingiaseng Samla sinat Balik ke snot ke jongi hi baroh ke we ngasio beraingo ya ke Jingiaseng Samla hi baroh ke we lang bai pastor in charge jong pi ibalakan mau nga ban bo ya ke program ban ai ke jingkren ha ka bukum ni ke sngi ho ot ha ka tu ka por ha ki banai February jong ni ke snam ngila don ke jingkreman ke ba kra ban yo ban ke ba khambha hanai ke wan ke jingja ke ni ke pandemic ni ke lockdown hakini ki sobna ki bret no lan chibon ke jingdo jingkaman ni pastor long kum longin pen kre da online service ndai tang aplang chitio shwa jo kani la pen scam bangin jo ya kani ka jingi shakri ka bukum ni ai ngo U Blei nam ta kani bangin scam nam ta kani ka program ka kan mau sa shisen pat nga try da na pleng jong pi ki khon samla ka kan mau ka ba jingon kren jonga ha ka Balang jong pi ang ni ka Youth Sunday ka sin ka ba ar kan mau ke senam arjar nyaw bangun keren hang ni itmen besan idw khot no idang long ai advisor jong ke Jingiaseng Samla bagata ka por impat long itmen besan ngidang long jasang ha ke benta ba po jong ke ni ke jing mani berkalong sha ke jing kyrkhu gitu ke Jingiaseng by Dr. LKG long Sherman but miss H dikhari long scattering akan mau ha ke tu ke por ke Jingiaseng ke bangiyo ha ke senam berka team juga ke long wat shim no yelo men sim khut nanga ba pension na rem sam san pwe khat we kalong sha ka snam ka bangi mat ye ka jing kyrkhu kham tam ha ka pdeng jong ka revival no yo ye ka jing kyrkhu nga buan man ai khubor pan ma phir kum chu yo sngo ngi yo pdeng ye ka jing kyrkhu ka ba crowd jong lai tu ka snam bar ka sin ka ba ar ngawan hang ne ka snam ar cha khat lai ha ka program jong Easter Sunday ngawan ban kren hang ni ka Jingiaseng ka bashi beji bangi ngak skam na pren chibi ba kan mau igata bar ka bangla kren na ka to ka por ka khubor Easter ka to ka por ka long sa phang ka jing ar to tin ya ka bala pen shong nong rim na ka gospel jong lokas ka nong ba fu saw ka khot ka bala pu pra tin ba ka ta ki pra samla kumbang la pen pau ba ka ni ka dei ka por ba ka kenta ka bala pen kembet kirpang yanga bandon pleng jong pi kum ki khon samla jong ka Balang bara pleng jong pi kum ka Balang hi baroh ka we ban sam ni ka khupo ni ka ting ka jong Blei kamlong ka bajarang khat yang ban jang ha kani bangai scam nu kan kamlong kum tai pi we pe we ki khon samla shinrang bat kan thai kilong kme kilong pa bat kinong shora beron kamlong ka bajarang khat ni scam pe wanang ni rengkat ba ka chingpan kre bangai scam na makata U Blei ru don laka benta kaba kongsan ke jingtmu kaba kongsan yak ban kyrkhu kyrpang ru ngi wai pi wai hakani ka po bamta magta ngi scam bo blen kyrkhu ngi lama juga ni ka por kaba ngi sayo lama ka ko khobor ba ka jing shakri hi baroh ka ni ni po bamta hakani ka snam ka bamta ngi scam kambali tip baga team Youth Sunday ka ni ka snam arjar wai kumba ka Jingiaseng Samla KCP assembly kala bu kalong ki Kristan ke ba khanat ka yak bala pen shong nong rem na ka chithi upor chautetas klanong ka ba ar kat khot ka ba hanriu pa lo jong ka ni ka team
ngala berkat ban wan rai ke jingkren chapang kiba khan adkar bat ke jingkyrkhu kata ke ka phang preng kebangan kren ha ke ka pobamta le ngila banong ka bor rol di bat ke jingkyrkhu kata kalong ke subject ha ke ka janmit ke bamtal ni ka phang preng ya ka la pensyong nong rem naga kitab Daniel ke nong berengkong ke khot pra ke bongkum ni Henry Daniel wat mu hala ke donut ban on om penbit tingit jeladi da ke jingbam sim lemne da ke wine baudi kata kalong ka benta jong ke khubor ka bangan ai pedeng jong pi hakan ke janmit ke bamenta de kumta shuai ka bangi nginja chaprang tungin pendam haga jingduai ini duai au blai bok pa jongi ba pneng kumne sa si sen pat hagan ke janmit jong ke sngi ke ba krau ke jongmi nes kamru mi I la ke jong ke khet ke jongmi bangi don hagan ke jeng ke ba kentang kum ki khon samla jong ke balang ke jome hang ne Mawroh kilong kme kilong pa kinong shurai kat ke bai don hagan ke por bamta kumne ko mangi long nama pa melong U Blei jongi mitip rot pa misngo thu kumta mi iker pang ru ni ka po pamanta ilo chong shakri ba jange ni ka jaka ka bakantang baban sam ru ke khubo ni ka tin ke jomi try u shakri jme long tau breu ban si bon ke jingtlat balami theo yu ma sham si bon ke jingduna hane lopan damil de ban le ka man ke jomi den ma ka shoban sam ke khubo ni ka tin ke jomi metip au blai bu shakri ju long batlat baga jingpan kre yu long tang ku breu batlat I duai ai baga jingpan kre baga jingpu son baga berkat ke donut kan long ka ba sham sngewbha khamat jami ba ki ai baroh ban pun sngau holi ka por kina long sha kum ta ka jingbam ka ba koror ba kong san haga do ba ka men sim ya ki khon samla jame chindrang ba kan thai hapo jong ka ni ka palang ya ki long kme ki long pa Baria baroh kat ki badan ha ni ka por ki ba shashko ko khubo ni ka tin jami kyrkhu ni ka por ba ki shashko ki tin jami a ba ni ka khubo kan long ru ka jing kyrkhu lo jong shakri jami ni duai ni pan ni boti ni ka por jong ka jing shakri ji ha me blong blai bo tra jong Jesus Christ mentar ka ta ba bom chi ko ru amen ki ba khan adkar bat ka jing kyrkhu ya ka ba pensyong nong rem Naga kitab Daniel ke benengkong ke khot ke bapra Henry Daniel wat mus kam malaga donut ban om penbit tingit jeladi daga jingbam sim lemne daga wang ke baudi kata kalong ke wei pat ka phang ke bangai pensyong nong rim daga janmi halo jong ke ni ka team ki Kristan ki bakhan adkar habangi phai sha ka nong rim ni ka team kalau pensyong norem kumaka Jingiaseng Samla Assembly ka bu ini ka team kalong naga shiti upor shautitas I thu ngi sku thu apa ngi pule na ka tien jong blai kalong bau por uskan ushim yautitas kumukhun ukhun ubashisha ukhun bahok ukhun badhan ka jingai ba ka nongrem ka baskam balkum ta ka dhan ha ka por bau por u eno yautitas apokrit bau laj pat la ka chong ka jinglaj penyalap ke leng saudong bala e yautita sapokret ula sneng ula kentu yautitas bala sneng ya kentu yautitas banong ban le ya kata ki benta ki bab dai dur ka kum kamon ke U Blei kum to ka bangila puli ne ka tin U Blei scam ne ting ne tip ha ka jing kentu yu ban im adkar ban le adkar ban im hok balong ki breu ke priang sngewbha balong ki breu ke sham sngewbha hakmat U Blei balong kan turu eu kalong ba ki breu hakret ki long ki breu ki bompat nget Blei nama kata kan tuang tu sumar jadi banom syukur nama ba ki breu ki long ki ba syukur ki ba thala ki ba lamler ki ba jelangu ki ba alihya bar ki ba kum kita barkum ta upor utho agishti shautitas banlong ibadka banalo jong katau ongru menlong kanuksa yakiwe mentung kitimen besan menlong kanuksa kitimen besan
melong kedong sai kilong keme kilong kepa melong keduk sai ki khon samla melong keduk sai kilong yelong sam melong keduk sa melong kiba hok kiba khut bat kiba janai kata kalong kajing kentu jung upor barkam joru kentu kajing kentu kalong ban kren ban hikai ki reu temen ban kren ban hikai kilong keme kilong kepa yaki kentai yaki rangba yaki samla shendang yaki samla kentai kata kalong kasiti ka phang preng ka bu tho ban kentu bar komta ka wei ne ka jing kentu ka ba kham ko dor e jong por yo titas kalong go titas men long uwakan atka ha ka jing long jing em baro bar ka taru ka de ka team yo Sunday ha ka ne ka snam ka ba manta ki para samla ki long kime ki long kpa halo jong kani ka team larangi perkhat larangin kran kadan ku khubor ka bakra bar ka bacheleu hadu kata-kata hanangin nam don ka pon nei ka to kani ki phang ka banga kwa ban pen ken pau ni ka po kalong ngis ngu thu abangong ki kristan ki ba khanat ka ngis ngu thu ka mut ka ktienan kristan ka tien jum lai ke thu ngi ki kristan a khot nongkong e hapo antiok e kisran jong jisu barngam na don kamru ban batai kata ngi ba bona pleng jugi na tip di kata balaba ong paru ki ba khan adkar kamut ban wat bria banda pet bria banda yit bria banda khan bar perkhat banda puson jana ya ki ai ke banda ki ai ke baro kata kalong ka kentin khan balaba ong adkar kamut ban perkhat sani lani ban perkhat janai ban le ada perkhat ban long jai jai hai ki ai ke baro ban kren da theo ban le da theo ban ya da sumar ban bam ban di don akor ban pulut da theo kata kalong ke jingmut ki kristan ki bakhanat ka halo jong kata ka phang upor ukentu yo titas dolong ubakhan atka nama kata upor habo kentu uang tu sneng ban long ki bakhan atka kene ka mot bakun tu baru sneng ru yang hi ki parabangeit ki long keme ki long kpa ki khon samla chnang bakun thai bangin te la kam mi la dim ha ka chinglong jing em la ne ban don ka bor halo la di ban khan atka la ka khan atka ke sir hiem ka ktien ka ching batai ka chi chublai ka long bandhan ka bora haldi halaka jong ha laka long ha ka jing shakri laka kam ka jing tray bar ka ya ke jeng ngede bandhan ka bor haldi ngede ban long ke ba khanat ka kata ka long ka jing kentu ka jong por ba ka ni ka long ka jing thau jong ka ni ka team ha ka ni ka snam ka ba manta ki para samla ilong keme kilong kpa ba ka perkhat chapang ka ni ka team yo Sunday hakani ka snam ka banta kar bangarang person ba perkhat chapang kani kawan ha ka jingmut che perkhat jonga ba bangang kan mau ye ka jingkran ba ka jingkut chemut ka scam jong Daniel ye ka bangara buru kum ka wei na ka nongrem ban kran hakani ka por ka ba manta kani ka jingkran ka dai ka ta ka bor halodi lani ka hading bala perkhat sani ye la ka jong ka jingim ula don hapo Babylon hakari jong ka jinglong brau ula ong halaka do nu Daniel lot ong ka tin jom nai hanai lot Daniel hanai Daniel lot muskam halaka do nu ban om pen bit tingit jeladi daga jingbam sim lemne daga wine body nges kam lama kata kadai ka ne ka thong kadai ka ne ka jingko jingmot ka bas kam jong Daniel haka jingem jogu banom cha job haki ai ke banom pangsu U Blei ngi te po Daniel long champion usamla mo champion haka ri jong ka jinglong brau nama bo don ke ne ka thong uran ke ne ka bor harol de uran ka jing perkhat ke ba pakai la di barkata kalong banam pen bit tingit chela di daga daga jingbam sim lamne lagi ai ke baro habo Daniel udon ke ne ka thong barka bor harol de don ke jing shap ting ong ka tin ke jong Blei habo don ke ne ka jing sus kam hati
udon hakari ke jinglong merau hababilon hala penjang u hakapentadura lalu no ubamani dem ya kata ka dur blai ka jong ka khandai put kalenter ka pengkyang ke jongka hakatin jumlai kong riu pro la khandai lan riu pro ka mur khandai put la khandai put ka jingchong la se kata ka dur blai ka ksiat ka tuwar mobile jong ni ka juk jongi bamanta ukram shapting ujeng hakata ka pentadura balapan shitom yo henry ka bor ke jong blai ka pa wanta namar hapala thang hakata ka wording tam ke jing smarting ro kam don watang we snyoram ing hakakle ke jong kalong ka bapla bar magata ba don kata ka thong ka scam ka jingut chumut chuba scam bar kata ka bor haloli ka scam U Blei udon angkat hakajing kalong ka jing kyrkhu barbat ka ding kamla ban ing ban thang du u magatangi syamru baudania udon labrat yu hakram jongki sing habalabrat yu hakram jongki sing nama bom tre ban mani yu sim hapo kilai posi labrat yu hakram jongki sing henry kat ka jing shirkai jongki tagi sing ong ka tin ka jong Blei lada bala ai ba mi tagi sing hapo jong tagi kram lada phi ai do lada ai blang ai masi u blang teli sitang ula khandrup umpoi hakandau lalu ka jing shirkai ka bakata hanai bala bread yo Daniel om dani ai ka basni kumta baus im darios la perta hau le chita chakram dang step ong ka tin jong Blei la perta go Daniel hatu tu Blei uba mishakri u Blei uba mani klam da put ula ana eman pen emi naga shinto jongki sing Daniel nang thi na krem wong ko sim kan ra to em hala karta u Blei jonga ula pha yo nger jongu bola khang na shinto ke ju de kim sham la pen sao nama ye ke jingkhu la shamanga ngam shamle ai ke basniu berkata kalong ke jingkhu ke bakra nama berodon kata ke jingat ke baskam ban pen kentang khut ban jeng scam hakanong nongrim ban mani klumar ban mle klumar ya ke bomdai ke pen susi yo Blei bak para bau ki briu ki bla jeng scam kumta U Blei udon angkat haga jingem ke jongki ki parabangeit habangi pais habang apukat bangadang pule ya ketika kecing ke jong Blei kadang wan show haga jingmut berkat jonga sapang Daniel nama bau don kata ke jingmut ke baskam barka long shisha ke jingkyrkhu bakada ke jingkut jingmut ke baskam juga long banam penbit ngit jadi dagi dagi no ki kam walau jeng ke pentadura walau don ha kala wording udon hang no barka Blei udon angkat batu barkum ta ka long ke jingkyrkhu ke bakra barkum taru ka chu perkhat ne ke tin ke jong Blei habangi phai se ke jingem jong Joseph ru tang nama ki sabti thop ran laplong ke jinge shon hapreng shipara henra ya ki menju ki shon yo udon kata ka jing sus kam ngamdai ban thau ye ki nama bakane ka ke jing ai jong ipa de ke jing i kata ka sabti thop ran kalong wan rai ke jing bishni ka sabti thop ran ka wan rai ke jing shon hapreng shipara Barka jing pos ni ka jungu kalong ka jing thrais ni pan ban yeki ban le persyai ki hendai theo ye kata habra de u ko momrau tang lai pho ar pho tli ki spa rupa haki nong khi ki kin jamidian barkom jor la thiet u po Egypt do putipa nama bu don kata ka nong rem ka baskem don angkat pa U Blei Upan kentang ni lah kejong ke jingim. U Blei kyrkhu walau umrau. Barang juk ke por, apa yang juk ke jing tenjuk, apa ke jing pensai ke bakrau. Lama kata ke lok, jong kenrat ke jong. Naga por, sekepor, pakai khot ban tialang bat u. Nama ke tian jumlah ke itu ulong samla ubah habri hodok kata-kata.
barkum ta tre mereka por ke bau tokun rat don Potifar kani kalok tre onga ngam tre bandai kata nama palong ka tengah jong kun rat jonga kumnungan le yakani ka kam ke boman bat belong persyak U Blei barkum ta lamu dui lam le pat yu nama mau don kita ka jingmut ki baskem kalong nama kita ka jing septing kalong ban bu bai je la ka jong ka jingim ulalat na kata ka jing pensoi jong kalok jong Potifar la kem yu poi sha bendi nama bu Blei u e je u ha bendi na bendi u sei ban long ku munong sinsha ha kri jip baroh ka wei dagi ma ka jing thu lupa nega jing tu jing patai ke jing pos niu U Blei la sei nega bendi long nong sinsha uba khamat light nose im paru kata kalong kabangi ngisham nega ktien ke jong Blei nama ba ke jing walau Joseph ulang kumumrau la de mrau yu lalong kumrau hapo Babylon he walau sha te mrau ha ke ke bakan chado henrai long mrau hakata ka jing day baru Blei hakata ka jing kot jingmut bakata ka jing yang scam baru la ban te mrau haki ai ke bagan jaman sim kum tau Blei u kyrkhu yu magata kani kalong ka benta ka bangi sham na ka tin ki jong Blei ma bu Daniel bu Joseph ma bagi don kata ka jingkot jumut ka scam ma bagi long ki ba perkhat janai kiba khanat kal kiba don ka bor halorde bar kiba shailam ho ka bor jo man se makhu kila bani le persha ya kita ke jingten chu kiba shirkai kiba khat kita kata kalong ka bangi syam lara phin mudori kita ke jingten chu kiba Daniel syam lara phin mudori kita ke jingten chu kiba Joseph Umar kalong ke jingten chu kiba shirkai do kata khamtam ha ka jinglong ke jingem samla Handai nampak bagi don ke Nongkren ke baskem, kilong kita perkhat ber kita khanat kar ya ke jong ke jingim, kumta kita light nakata ke baroh bagi long sisa ke Jingiaseng sngewbha kamat ke U Blei, ki para samla nama kita, kilong keme kilong kpa habangi pai saya nak ketin ke U Blei, kilong ke kubor ke basnut nat ber ke bamin si mengi, habangi pai saya ke jingim Jong Daniel bot Joseph. Nagari ka ketin ke Jong Blei hi ngan ai sagawai pat ke nuksa. Berkata kalong syapang Samson. Abangi pai pat syapang ke jingem jong Samson kalong ke ke bas ngusi. Ka ketin ke Jong Blei ke tu engi. Ba haba ki khon Israel ke don ha ke jing sin sha jong ki Filistia sao posnam. Ba haba ki khon Israel ke duai. U Blei rasio ke jing duai ke jongki. Barkum ta ban ra itu nong pelat. Barkum ta ulami pau hamanwa. Barakalok ke jong ke balengki. Barkum ta lapun yo Samson harga jingku. Balandu ke sepo juga kemela pen kentang yo. Balabatai ru yo. Bagaserti kanam day ke kli jong. Ngau tau klung ulong nasa jong Blei na do ka kpo jong kami la sang dor thau dor yu ha kpo jong kami ke jong ha ka jinglong kho ya ka jinglong kentang ta ka bor ka jong man se ma kho ba la khai u la long khna klung kumta hanrai ka ba susi pat ka long u Samson u khlam pat yo ban pendap ka ka plan ka jong Blei ban pelaj ke khod Israel ka kti jong ki Palestia ulah hap no, ulah internet no, iki keng thay nong way, ki keng thay ba mane Blei tau, ulah ke internet ya kata keng thay timnat, ba ulah song kurim, bar kami sibun ke jinghe, lagi pulih nak kitab nong bisa pensyam ya kata, bar kumjo ngi syam kamtam, bau Samson kelong, ke bas ngusi, uklam par jawaban pendap ya kata kami syana ni ka plan ke jong Blei. Ulah hap no, hagai keti jong ke dilela, pikir mau, wile kai bat ke dilela, nak sengi,
Khat ba ka dei la kala khro yu ban thu hang nu sam sam ka don ka bor ka jing klan ka jong pi kat ne pi klan da ki spa ba da ka jar pim la kim la ban jeng ni le persai pi wi le kai wang pi ko atip ya kata ka bor jonga ka long tang kum ni ken la pin te nga da ki nyot le ki thri ki ba em ban ki bom par jap sao ngan satlot kadela ablai tip kum ta kala persang man le kum ta ban yo kem no yo samson handai nele hakasen ka ba ar hakawai ka por kala khro bian wi le kai biang hang tau ya thu ong la te tagi telai thamai ya ke bampat syam la trikam ngan satrot la te kum taru udang klani tas hakawai ka por wong biang habakala keli hang no ka syong ka por jong pi habala ye ye kendu man ka si man ka por wong la pin tan ye ta ki ching kedor jong nu snyu jong au ba jrong kat ni pin tan ba pin te ngan satrot im don bor le kum ta kata ka bor jong kadang klani ba ka hadim ba dep ban keli laisin ka delila kala sung thu bala sha thok bar kum ta kala le mat su si ang ka tin ka jong blai kong ko samson mila thok nga me ong nga e ya pa haba ka do nu jong me ka jingai na nga kam long rengkat ban nga mela iben nga mentala laiwat rang ta blong kum ta larame melong kum ni kenno kene ka jigide habala don kata ka chikren langsung thu ba kani ngan do e kani ka brio kan kata ka ching bha brio jong kata delila kebla jit ker pang na pdeng ki samla Filistia hang ta ong ka tieng ki jong blai habala le kai man ka singi ong bala bren kadon ka ching le ka ba krau po ka man sim ka jong langan ya thu ne ngam ya thu langan ya thu kan do no ya ka bor ka jong blai utip biang biang ya kata ladang am ya thoru ngan do no ya ka delela ka bakat ka ne ka ching ba pre jongka en pe tanai no snyo na ka khmat na ka ngap ka chitu ka pis ka man ka tien jom lai kai thu ngi nong bisha kan de gong ma ka man sim jong samson ka bisa kum man yap pada kum ta na ka bakat du ula khap re bila ka jong ki khmat boleh thu wang dela ba pi baka serti kam shana dai ka kli jonga namang along na sa jong blai na du ka kpo jong ka khmi ladan khia nga te ka bo jonga ka let no ngan selong plot ban ngan long ku wei pat u brio habaka dela kala itu boleh thu hok kala persang ban pen bi ha ka wi ka po bar kala pen buat yu ha du bonop ti brio shu laki lendum ke kli ke jung parang ta kalong ke jingkut jong ke jingem jung nama bo munsim jong blai la mi no abang apai chikani ka long ka basusi ba ke jingkut jong ka long ke jingdu no ki khmat ba ke jing yap ba ke jing kodet ba ke jing le ra abang ipai chika jingem jong samson ba ka long ka basusi ubreu bala pun kerpang ha ka kpo jong ka kemi walaupun kentang kerpang do blai naga mentapa don ka plan ban pelaj ki khuniser naga jing sha jong ke Filistia henry le kai berkum tau hap no ki para samla bar ki bangeit baroh hakini ka por ka bamenta kani ka kentin ka jing kentu ka jong por kalong ka jing kentu ka bade Balkani ka team ka ba Jingiaseng Samla Assembly Clubu. Kalong ka team ka ba kodo bar ka ba kraw tam kam tam hakini ki sngi ki jongi bamenta ban kan tu ya phi ki khon samla shendang bar kan thai. Banlong ki baat ka. Banlong ki baat ka. Ngisung thu habang yong ka tin banlong ki baat ka.
Yisrhi malong bangi de bandan kata ka bor halodi. Ka bor halodi Isham na kakting ke Jong Blei kada ki way na ki so jong men sin. Galatia sana pang Isham maka bor halodi. De malong bang ta ki ba khanat ka. Bagi don kata ka sunshine la ka jong gamet. Ki de ki way na ki so jong men sin. Nang bangila ban discipline yela di. Ha ka jinglong jingim bangi don kata ka bor ban jeng hapreng ka jing tenju bangi de ban don ka bor ban yang persyai ka jing pensoi lalangi ngim khana deka langim don kata ka bor hode ila ban sha te mrao hagi ai jong ka ni ka perthai hagi ban ta ki ba pher ngila ban sha te mrao hagi ai jong ka ni ka perthai kum ki khon kristan ke jongi habang ipa wat ha shong ka shong man ke jongi ru ngila tip ye ke jing shisha ngila tip ru ke jikai ne ke tin ke jong plai ngila tip ru ke jikai jong ke kini ngila tip ru ke jikai jong ke keme ke pa jongi ngila tip ru ke ai ke badai ban ne bari ka tangi ngim la ban le ke jeli jong ke jing shong ka shong man karba na mi ki singi ki por kanang hair dor adu kata Kam tam hagani ke juk jungi bamanta balai bami ki anje ba pher hagani ke ri ba ke perthai ke bangi bamanta ki anje ba khla ban shong kha khla nama ba i ba ki breo kem dan shu ka bor halaladi bar kum ta ye ke ai ke ba ki kwa kile ka don ke jingi shong kha khla ka anje min churi kata Kiba bon na kiri kile kata. Namar ba imdon kata ka bor halodi. Ban pen shong nong rim kal kum ka ktin ka Jong Blei. Ya ka ai ka bathai ban le ya ka tangi ngim le. Bar kum jor kum ki khon samla. Ngila tipti baga jingle sngewbha tan kalong ka ma. Bangila tipti bandi kiat kalong ka basniu ka kta ai ka kot ka kia. Ya ka jing duk jing kedo ka jing pa sam ka jing do hakilang ka bantah ka pher ka jing di drugs berkum ta ngila tip bi kita ke paro baladangin le gata kan long ka jing do jing mentoi ka jingam jungi ha ka pule ka puti ha ka kam ka jam ka bantah ka pher par ka bon ra eng ta ka long tang ka jing do jing kyrkhu ngisha te amra Mawi sat te mrau ke jingmut berkat jongi barkumta ido no ikata. Magata ki prasamla kham tam hagi ki singi ke jongi bamanta. Lan shio thu epi tang haganiga tayo kabla dap hakata ko ke tayo ngidon ke parents meeting haga school jongi hangte ngapet ke school jong ke Presbyterian Ikan dua iki parents jogi kena kelas 11 coba sedang iki kelas ke pertama. Kawai ke jingalang jogi kelong. Hagi tu tayo badap kelong. Bagian dalam ki kelas online kelas. Online but offline but kum ta dekat kum ke jingpen bet jogi. Kena iki wei no hikai. Ke jingyo I jogi kelong. Ba kani ke jing ai mo bai ki kim ki khon ki ti ha ka por ka bam pat dai ka long ka ma ngem la ban te la kham namar ba balai nama ba bun kim pa don ka ta ka bor halodi kim pala ban perkhat ki ban khan ba ka no ka batai ka ro pala ba ka ta ka long ka jing komplain na ki mi ki pa sibenta ka long ka jing dok jing kar do sibenta ka long ka ba imai ka ai ka komle ka chomki ka long Ya kumle jo ke ngam dam kam man batai platip kumno pisham haka jat ke jeng hayeng asam ke jongpi kumno ki padan kam baga bangyo I paru haka jeli jong ke social media kalong I kumba la shate amra ngilalong mrao hanta ya ka jinglong frustration ya ka depression jongi lapen paulut hanta ya ka jinge jongi ya ke jingi dam le ke jingi samla jongi ya ke jingi kalong ilong sam ha ke la donut hanta bagata kalong ka ba bun sin ngim la bon control ya ke jingim ke jongi ka por kam sha ban batai shibo ni kata ngai sem ngapen pau kata
Balda kamta langim don kene ka bor haldi langim don kene ki samla ke ba khanat kala ki lyang ba kamta ke ba perope ngin sa sha te mrao no haki ai jong kene ke purthai balangi sha te mrao ngim don ka bor haldi ngi sha te mrao haka chimpan bit haka riam ka bet haka kumle haki bentai ba perope jong ka jingim ke ba kene ke purthai ka terwa haka jingim ke jongi wat ki kemeki keparu ki melaban lat nekani nak baburong ki kemeki kepa hagir ke juk chongi bamenta ngai la komno prapo persen ki shatem rau hagi advertisement chongi ke juk ke bamenta barkumta ya ke bagi ba I hagi kemat ke jongki ki kualut multinational companies trong kapal thai barok away hagi company ke ba pher man lagi sngi ki plan kumno ban penyat jauh ban kamai spa ban kumno ban pen be je ke priyo ban jat kata ka jimpen ni jongki lagalong ke Mumbai ke Kali lagalong ke Jingiaseng lagalong ki bentai ke ba pher ki pen I balapen I rung haki kemat ke jongki ke jabi yang ke donut bar ke jingkuha bom cukut ke jongki bar ke mami nang ta kalong ladam la pen biang ke jing bom song suk yang asam ke jing bam sap kami nang ta bar ke ta kalong ke banging syam ngamla bar ta yang sai pen pau ma pilas ku tu yang kata ke jingmut jong kata ke pa ngisha te mrau hagi ke jong ke ni makatangi syam makin gisi bamenta kaba habangi pai ki company ki ba pher ki pen I kali ke balai klur sau klur ke Ferrari cars bat ki we lari ke mobile ki ba sanpau silak siteng bakum ta ku halut manangta kita ki ba thumu ban thiet ki kata ke balai klur sau klur ka kali nai don pat ki bam tang ban bam jarum yo kejinga pera kejingim kejongi keba hadu kata-kata nama ketangan ong hakani kepor keba minta kalong ngajus ngutenana banga perkat capang kini kiai bau por ukran ru yaki banget hagatu kepor wong to ken mau bagi kiai baroh kiba pi hakani kepertai kilong kiba dai pi henai kiai baroh kimlong kiba mentoy Kiai baroh kilong kibat day pi, henai kimlong kibat day pi. Nama kata lada pim don kata ka bor halong de. Pin syate amrau hagi kiai jong kere pertai bar ka bakut nang ta kalong ka jingcot bar ka jingpra. Halo jong kere kebentangan sy tu iwei ijing itu khanai barit. Bakata kalong akan mau tu pun syang asu puli asu strat bawan puli kani. Hakapom saya sustra ban pulem pada tip ke jimut ke jongka. Nai bela kamrang bang langsung tu ke jimut jongka. Kemana sepang tu ke jingat tu sepang tu using bat irabit. Sisin hakawi ke pohon hakawi ke klau. Using ulat tengan bah uyat keleng. Syami kenduk ban jo jeng bamen. Kendet wi kenduk orang khat ye wi rabit. Hakata kejaka baitai rabit dan jaka suban pet shadow. Barang tai la pendam milau tedang. Pendam mila ke jongka skol dam ret yong. Kos kenrat. Syua haba pin bam inga. Ngadon tangkawai bani tu ipi. Berkata kalong ngalong barit. Lada pin bam inga pim kedang. Ngan syuyap Tek nang ba pin hun yang kata jing tangan ke jong pi. Ngan lam don way umrat uwa kam sneu pi. Pilong usim na siu kam kramu. Using lo sngo gendit hangta. Bariong irabit lada unur ke ben ye pi. Lada un shri pi. Lada un pin berngam ye pi. Lada pin kerho ye pi. Cuti ngun penbuat banyak piuta. Useng wong tu ilayalah. Daerah bet ilayah top ke jing pendam ke jing ting harta nak kamat. Ilama kata ke wei ke pung ke bajeliu.
Barong hai wong pet tu tiu dan ang tiu rabit. Mamadon ko masin khngoi u tau sing lo khngoi lo I. Yo tau sing ye kadula jong ha ta ko hang tau la persang ban Sri ula Sri. Ula persang ban le lagi jat ula penbuat baik. Lawan ke jing bitau la kerhu u tau kerhu pun pau ka so na po kerhu. Berngam hi. Barkum ta ba khadul singudam urung ko ha kata ka pong bajeliu baru yap anda. Kata kalong ke jing itu. Ke jing kanan. Bang ta kalong kani bang apuli na kani ka kti jo manga kan mau ye kani ke jing itu. Badai na kata baga jingem ke jingi langi rit langi krau. Langi dan jing nang jing star langi dan ke jing nang jing star. Langi yong I khot langi don kat kup ke jing kyrkhu ke jong play. Ngi don ka benta ka ba krau ke jingem jongi. Baga ta ka jing kan tu jong pol kalong la philong kumno. Ngi ban long kita ke ba khan adkar ke jing. Kita perkhat benia, berperkhat seni. Kita hit benia ye ke baroh ha ke jing long jingem ke jongi. Yo ba ke baroh kan la ban te mrau ye ke jingem jongi kum ki bangai. Ki khon samla na magata bangi pai shakani kat khot. Shakani ka thim magani ka snam. Kadon ka khubor ka bakrau. Ye ke jingem jongi ladangim long ye ba khanat ka. Kan mau ka tien jom lai ke thungi khanat kar ka dai ka wei ni ki so jom man sin. Ka bamut ka bor halalati ban sin shat ye la ka chong ka jingem. Magata ngi de ban perkhat. Lakalong kani ngisngu thu pakalong ka ba kodor hadu kata. Ban khanat kar ngi de ban perkhat ye la ka chong ka jingem. Kektian jumlah ke itu ingi watang ban bam ban diru ngi de ban pet ngi de perkhat ka. Probab al-husana punya ke itu ingi kamlong ka babha ban bam sibun ka ngap. Kamun buat ka bam ru ngi don kam ban khanat ka ban perkhat. Wala ka riam ka pet ngi don kam ban perkhat. Ong kektian ke jong Blei utau bom don ke jingkang ni la ka bensim ulong kum ke nong ba bra tua bar ke bom don ka kendro kita ke bom don ka te ke jing perkhat pnia ela ka jong ka jingim ka jingkang ni ta ka jingkwa la ni ka jing sngew ka bensim hapo ka bensim ulong kum ta ke nong ba ka bra tua ka kendro bar ke bom don kendro ki para samla na magata ni de ban perkhat kane ka jingkan tu jong pol yo titos kalong ka jingkan tu ka ba kodor wat age jingem jungi har ki ni ki singi baman ban long adkar ni de ban skutu ya ka ba sneuru ni de ban long adkar ya ka ba bharu ni de ban long adkar ya ka jaru bonong ka bam ja ta ka bha ban bam than dam long ban kran ka ktin ka thle ru ban kran ka long ka ba bha ban shu blap blap than long ban sngap menti panom long kata kalong ka jikai ke jong po habaro jong ka jingim ke jongi ya ka ba bharu ngi de ban khanat ka ya ka ba sniu ngi de ban perkhat janai habangi kren dei ban kren than haban sngap dei ban sngap menti ba bamru ka tien jom lai ka hikai lo di kata parabangeit na magata ngi de ban perkhat halo jong ka ni banta baga jingem jongi kalong ka jingem ka berapa sibun ke jing tencu ki pra samla kan mau ngi em magri ki jok ki sngi ki jingem ta ki sngi ki ba hadu kata ngi kan mau ba wat yo chi surut usultan shepting bantul ban penshoy yo pikan mau ne madin jok ki sha jingit saupu sngi saupu mit usultan utur ubasian ba ulat tip bau Yesus ulat kanong setan Matius sau iwai teta pinsyam ni kata ong setan ko Yesus me milong si sau ko U Blei sau puski sau pumit klembam pumdi me sha jingit ayo yamin apa kata ong setan
Bangi tibru nama kata mentah mila tengan ong soitan. Maka talabe long sisau kunu blai tu shim hukum ya kini kimau baki nong kepu. Lada mi long sisau kunu blai tu hukum ya kini kimau baki nong kepu. Jisu cuba buang bom tang no kepu hi bon umi briu. Henai dikiktin baroh kiba mi no na kisinturu blai. Hangta ong kaktin ke jong blai. Umla ban pendem hangta. Ulai lam sya kata kanong ba bakut. Hadong jong ke tempul wong. Memang aku nu blai. Tu penuh ila dia nang ni. Nama latok pakai angin. Kinwan kin ra ya me. Jisu hang tawang. Menam tencu. Yo try bau blai jong me. Nang ta. Ulang. Lelam pa yu Jisu nang ta. Ang kaktian ke jong blai. So lu mo bajrang. Ngakan mau ikan ke jaka. Inu lu mo bajrang. Bau soitan, ulam udah nak kyrkhu, ngalapoi hakani kejaka, ngalapet, ulam sah ulum bojrong hadu kata-kata, berkata-kata tem kalau ngebai tenat bah, tem juga kyrkhu, kalau sisa ke jingit tenat ke bakrau, kalau seriam ke bangi pet itu kejaka seorang tan korang mak itu, pi itu ke tan bangla jati, kalau seriam ke mta ke jingjrong jong tau ulum, ulam tau ulum, wahang, kini ke baroh. Kita ingat saya mel dalam damangnya. Jisu wong, kilat nak sedih mel syaitan. Nabala thok men mani yo try boleh jommi, tangi mehi men syakri. Syaitan umlah pentencu yo Jisu. Hang nengi syam nama kata. Balangi long ki pastor, balangi long ki temesan, ki long kemi ki long paki kon sama. Wat mud bagin lat na kini kajing tencu jong kajing. Malam matal langim don kata ke bor halode, bar kajing suskam me kajingem ke jongi, ya ke ai ke bangingi le, kajingem ke man keski. Bar kumta, usoitan onjo, bangin syate mrau, ha kita ki ai jong kene ke pursai. Maka ta kene ke kentin jong ke jingkentu jong bor. Kelong ke badai, bor ha kajingem jongi, ha kene ki si bumta. Ki parabangeit ki samla shinrang bat kentai. Yo kajingem jungi kom ki banget ni sngewbha ya kini ki ai. Belse ke kajingem jungi kom ki banget ni tep kini ki ai. Ngilong pan kita ki bom la ban le kita. Yo apa kajingem jungi kom ong kaktien ke jong blai kom ka kitab ti pangin syam ya kata. Bagaktien ke jong blai kom ngi thu ba phidai ki samla kristan. Kaktien ti blai kom ngai thu ya kajing le jong pha. Bapa don ke kerteng ke baim, hanai palong ke bayap. Lesingi long kumta kum kipange. Adangi long kumta kata ke kam ke jingle jongi, kalong ke jingtim ya ke jingim ke jonghi. Dan maka kata ke ni ke kentin ke jong blai ke bala kren hangi. Ke ke tim kalau bu ha ke ni ke snam. Maka kata ke para samla ke long ke tim ke bakodor. Penyo haladi, abe kini ka snam arjat huai, ka thong jong pi kalong ba pin shim, ba haga jingem jonga nganyo yo neru uso mansim. Markata kalong ka bor haladi, pinlong ke ba kanat kar, haga jingem ke jong pi ka yat ke jeng, haga pule ke haga kam ke jing tra pi, haga banta ke ba per jong ka jingem. Mapi ine ke ktin ke jong U Blei. Baka jing rai jong dania wang. Ngala kut jingmut skam. Ong Daniel, ulah kut jemut skam mana penbetingan jadi, dah kejing bams ia mana kawan jemut. Ai mana makata, bagi ni kesnam ke pementaru, halo jong ni tim ikut sama. Kut jemut bagi ni pertai, kemudian sibun kejing bagi kejing tencu haman lagi kelimat juga kejing kejongpi. Batu tibro pertai kan terwalu di PK baroh. Naikan mau porong ki, baroh kilong ke pertai enggak. Rekimte, kaya baroh kilong kepada nga, kimentoy, kan mau ya kata nama ketika jengem ni, matulong kita perkat, maka tak jengem apa kini kepor pemerintah kini kesnam, siapa ni kejingkut jemut kebaskam, pakai ni kyrkhu Youth Sunday cepi kini kepor pemerintah, hak kini kesnam pemerintah, ku mau play ulah play sesisin pat kini kelar penjok kami kebu, barakhe kini Youth Sunday, kan mau nama kata, kalau tiada san apuar.
kapa grand chapang ki so man sim ka bom lagi so man sim ki long ka jingi ka jingkemen ka jingsuk ka jingsaslam ka jinglasbun ka jingbha ka jingene ka jingjamnut bar ka bor halodi penyo halodi na makata ni ka snam pinlong kita ki samla ki ba khanat kal pinlong kita ki samla ki ba don ka bor halodi ko mau nong ruwa shaman sim wong perthai dap tang jingklana khot shakut kan bentamengi de ke jing sngewbha usoi tan usiem chung dom utrai bon borlut khejot ko samla khejot ko samla unwa shan sim ka thmau usiem chung dom kar hemanta khejot ko samla prasamla ka tagalong ka jing khot yengi ai ma kata bagan ka team kan long sha ka jing kyrkhu ka jingem jongpi da phila kut jingmot la pi penyo haldi taki so man sim ki bolong ka bol haldi pan ma kata kan tu ni ka por pakai tien ka jong blai ru ka kan tu ngi ka ong tu IT no I ki mat pa kan sim ka jong pi kom ke jing knya ki ba em ki ba khut bat ki ba pen suba ya ka man ka jong blai U Blei kyrkhu nagamta ka burom ka jong amen. ai ka jung kublei pi pastor na banta ka tu ko khubor ka ba kodor ka jong pi ka ba pi walam hapreng jong I hagni ka por ka banta ka khubor ka balong kum ka jing hikai yangi I wei pe wei bagi de ban long kita ki samla lani ki kristan ki badon ka bor halor la de ka jing ko jing mot ban om pentingit yala ka jong kamen lani ka men sim ka jong I de ki badai ki jing terwa ki babun jong ka ne ka perthai lani ngila banong bangilong banong kum kita ki samla lani ki kristan ki bakhan adaka ka ba yang skam kum ka theme youth big youth Sunday hagani ka snam ka pamanta U Blei kyrkhu ye pi pastor haga jingem ga jongpi badunai ha pi ye kamet ka bakwat ka bakhya ba phinang la ban shakriya ka kam ukan rat haga Jingiaseng Samla sinon haga district haga Presbyterian ka ba pi don but hagi banta baroh ki ba U Blei u ibet ban pendon kam ye pi ila poi sha ka banta ka ban penwai no jong ka jing shakri ka jongi hagani ka por ka banta ngenya penwai no ya ka jing shakri ka jongi da ka bangi shem banta lang da ka ban ruai ka jin ruai ka ba saus pa ar ka jin ruai ka ba saus pa ar kristan ya da sumar jingma ka jan hala jing leit marwei ban ya wachlan jing pen shoi ken wan yale bat pen ngam bat ban pen ngam mi pi pan ha ka pa kristan ya da sumar jing ma ka jan hadin bala de ban ruai ka ni ka jing ruai nga karpat I saisian I pastor ben sngewbha ban pelat yangi da ka jing kyrkhu pen wai Kristan ya da suma jingma kajan hala jing let marwe ban ya wachlan jing pen shoy kin wan ya le ban pen ngom bat ban pen ngam bat ya piha kapo Kristan ya da sumar Kristan ya da sumar Kristan ya da sumar jing makajan Lymba yong ngin ya da sngewbha la ka sun pneng kayong dum iken sha shen ka yong ba jing dum ken lai te pen sa shong
sukan jai balutrai Kristan yada sngewbha Kristan yada sngewbha Kristan yada sngewbha Lymba elyon yada kaba duai pin baklajngai lada pim yai duai pat yai sharai pin yo lat parnaki ching tlot ching swai lada pin yai neskem haje duai Kristan yada duai Kristan yada duai Kristan yada duai dating yohab yada kajing kermen tang poi habneng ya kijing jing yam baroh lawen hin yo kiao ki tin bun ong utrai hi rong shaka jing kwen u ken ra jong pi Kristan yada kermen Kristan yada kermen Kristan yada kermen jing su pin yo Ngai ngoi me U Blei namamena dan nam rangkat bat ngi hagini ke jing shakri kum ki khon samla jong ka balang jong me hang ne apreng jong ni ke jing rakhe jong ki ye ku sunde ni ke snam wala apreng jong ke jing pen wet pe ke jing do jing ke men ki bapun ngai ngoi me ma ke jing dan rangkat pe ke jing kyrkhu ma yo ni ke por mai wa wai no jong ni ke jing shakri ke jongi to aru ke jing e bar biang ke jong me belong U Blei khpa U Blei u khon ba blei men si ma khoi ai ben U Blei belong lai ngut thau wei do kin long lam non kat pat ngi wei pi wei pi long lam non kat pat ki khon samla jong ka balang hang ni ki nong kit kam ma ki samla kan the bat chendang ki long kme ki long pa bat ka balang hi bor wei min long lam non kat pat ki khon samla ki pe samla hi bor wei par kum ta ba ki ta bor be wat ik mat chumi par ki ro pap non bro mi ka teng chumi par ka ri ba slap thai Mentai kita bom cukudru. Amen.